Kalamprang shapang ka postal banking service lane ka jing shakri ka post office Hakikam Bank. Introduction to postal banking services. Hatu pitip baka yeng dak lane ka post office bahasnong jongpi kala ban ai jing shakri kum ka bank hakbay day bat ka pisa pilan. Ka yeng dak ka ailut ki jing shakri nado ka tap pisa ha ki account pan scam ya ka laway jongpi dak insurance bat ki pension. Hadu kilat investment babiang bat ban pha pisa shakiba phi yajan. Katanat post kamkut tangha ka jing shakri ban pha shithi lane pha khubor. Kadeiru ka bakershan shibun ya ka jing tulun ka kampisa pilan hari India. Daki jing shakri ki bapoi shadu ki jaka bakendong ka shim ya ka benta bakongsan ban plilat ya ki breu ban shapang ka pisa pilan. Ka Post Office Savings Bank ne ka POSB kalong ko office trikam kabala itu shania nadu usnam khat praspa prapuar kaba ai ki jing shakri kum ka account kan show pisa ban transfer pisa ki checkbook ki debit card bat ki kam by day bat ki ATM ka paunam bha naman ka jing kot jongka kabayar kadon palat shilak san pasa hajar tuli ki tanat bat ki babun na ki don ha ki than nong kendong. Dangshen menta ka India Post Payments Bank ne ka IPPB kalawanlam ya ka rukom trikam bathamai kum ka digital banking shaki post office da ka zero balance account hakba da don kam banbu pisa tikna ka mobile banking ka bapila ban yo lut ya baro ki jing shakri bank na ka phun jong phi bat ki jing shakri ba pinpoi hadu hayin ka IPPB ka ai yarap pat pli ya ki lat basuk ban penyeso ya ki account bat ka POSB ban suk trekam. Baro ar ka POSB bat ka IPPB ki ai ki lat kenshow pisa bat ki scheme investment badon jingmi batikna. Baro ki jing shakri ba ki ai kilong ki basngan bat bala menjur bat kershan da ka sarkar India. Kumta ringkat lang ki ai lut ki jing shakri ki baper na kabenta ki million ngut ki breu haklen kari India. Menta nginya pulish phang ki jait rukom ban kenshow pisa bat ki scheme investment baper bala ai da ka POSB. Post Office Savings Account ka ba kenshow pisa malumala da ka babu duna sanspa tengka lembar ke ATM card ban suk ban say ki account kan show pisa ki ai sut 100% hakashisnam. Recurring deposit RD kan show pisa renti manlau benai ban lang ka pisa kat nang yai kapor. Kasut ka pher kat kum gajing pher kapor ba kan show. Time deposit TD kilat kan show pisa bom penki babu nakabenta iwe R lai lane sansnem bayo bat kasut batikna. Monthly Income Scheme MIS ka scheme penlang pisa babu tang shisien bat kabayo sut manlau benai nakabenta sansnem kalat kamai kabatikna man kapor. Senior Citizen Savings Scheme SCSS lathau kerpang nakabenta ki bala khamno karta kaba ai sut kaba kham he man kalai benai bantikna ka jingyo. Public Provident Fund PPF kalat kenshow pisa babu khamslam kumba khatsansnam kaba laitru nakajingsha ot khajna. National Savings Certificate NSC kalat pelang pisa basngan bakershan daga sarkar na kabenta sansnem bayo sut batikna bat bala banbu benda. Kisan Vikas Patra KVP kapisa jongpi ka kiusut arsha apo khandaisnem bat arbnai kababiang tam na kabenta ki jing penlang pisa babu khamslam. Sukanya Samriddhi Account lathau na kabenta kalawe ki khun kenthai
ban pelang pisa bat yo sut kham he hap pen sedang daki nongri nongpej yaki kentai bahapo shiposnem karta. Mahila Samman Savings Certificate ka scheme ba asnem nakabenta ki kentai ka ba ai sut 0.1% bat kilat ban sei pisa da ka basuk ka ba trekam hadu uleber arhajar arposan. Post Office ka donru ki scheme insurance ban yada ya ka lawai jongpi bat ki ba e jongpi. Henry kumno pinyo yakini ki jingshakri. Kalong ka basuk leche ka post office ka ba jantam bat ra ya ka ID jongpi kum ka Aadhaar card bat ka jing pinsisha jagasa kum ka bill light bill ani bill gas voter ID card ni ka ration card. Pendap ya ka form play account bat tangkum ta kalalong. La pilong ni ka kena school kalong kmi ni ki balano karta baro kila ban play ya ka account. Balay ban up let no mentahi syaka post office ka bajantam bat sedang pen scam ya ka lawai jongpi hakabay day bat ka pisa pilan.